Kakten uplay mentagasngi kalong na kitab jong ujona kalanong kabalay kadakot ka nangkong bat kabar kakten ka ba ongkum ni di kakten uturai kalawan ha ujona hakasin kabar khilit sya kanong ba kaba krau kan Nineveh man pembena haga yak khobor kaba ngan ai hami kani kadakot kalong kadakot kaba wan hadin ba la plat imno ya ujona nakpo jong kata kadokha ublei ula ai biang ya ujona ya kalat ban pendep ya kata commission jong u ban le yelap syakinong ba Nineveh kibriu jong ka Nineveh kibala paunam na kabenta ka jinglong bomman jongki Henry ublei da kata ka jing ij bar kata ka jing isen e ki jong ula pha ya ujona ban maham yaki ban khot yaki sya kata ka jing kala ka bamut bat ka jing penim kani kapan i ya kata ka jingwa jong ublei ban pendon kam ya ki bru ki bomlong ki bajanai bat ka jingwa jong ban island ki baro sya ka jingkala habangi phai sya ka jingim jongi ke ka bakani ka khot ka don bagran yangi ha ka jingim baro ngi kendo ya kita ki por ke bangis ngorem leningis ngoba la ja lentino ha ka ni ka jinyat lenti hasla jong kani ka perthai kum ujona ngir ru ngila ban long ki bru ki ba artatin ilaban phat krat na kata jingkhot jong ublei yangi ni persyang berkentaj dan ni ban kierno ya kata ki ba ublei ulan jit na kam tajungi Henry kani kada khot kapan kan mau yangi ba ublei ulong ublei uba a yangi ya kata lat arsin ulong ublei jong ka jing yaisha uba kloi ban yelam biang yangi sya kata ka jing thmu ju na ka benta jong ka jing im ka jongi hagan ka perthei ka bang imenta ka perthei ka badap ka jing kadau khti iwe ya iwe ha ka ba ka jimbakla bonusen ka yelam yangi sya kata ka jing sya le ben lene ka jing sya bishar ladang ile yakino kino ka jimbakla kala bande haying hasam kala bande ha shnong hathau kala bande hapo jong ka imlang salang borokowe ki bru ki stang ban leben ki stang ban iben ki stang ban bishar ya ka jingim jongi base halor jong kata ka jingle ka bangile bakla kani kada khot ka pentik kena yangi ba wat ladangi ya tenti katno wat ladangi jengai katno na ublei Henry ublei udang la ban pendon kampat yangi saja sen ban pendep ya kata kamuan ke jong teng haga jingim jongi ngila ngop hagi pop ki ba bonjat pat haba ngop haga taki pop ki ba bonjat im kwa shu ban khi ban le sya kata ka jingkhot ka ba ublei u khot yangi ngis ngau bang ngis ngau tenat ban nesa haga taka pop Henry haga ni ka step jongan ka ski na khot ipi ban yingjot na to jaga ka ba pidan la da fis ngau tho ba phila le bakla haga ji ipi kan ma wo ublei udang khot bang ipi saji sen ban kala ka mamut om tang na ka mata jong phi Henry na ka mata jong ki weru artat ublei un pendon kami ka jim jong phi wat la ka long ka budget hadok kat nuru ublei udang pendon kami phi na ka mata ka burom ka jong om tang ba phin im marwe Henry un pen im ya ki babun ki mensim lang ba jong kata ka jingkala ka bamur ka jong phi ublei udang la ban pendon kami ngi ban pendep ya kata ka mon ka jong ublei un om bishari phi kat ba fidang don hasla jong na perthai ublei udang khot ban phi syakata ka jingpan im bar syakata ka jingkala ka bamut ngan ip ya ka be nuksa shubu mentangan shim ya ka pisa shispa tengka bat ngapen song lani ngapen ran ya kata pisa shispa tengka bat hadinanta ngapret ya ka halentishno ngan keli biang ipi sa ko be jingkali kat nungot na prenjong phi kiban om tam ya kata ka pisa dara fi yo iya ka halentishno marsenio iya ka pisa shispa tengka baro na prenjongi ngin skapjar ngin tam ya kata ka pisa shispa tengka na ka benta ban pendon kambiang ya ka ngin shim ya kata pisa shispa tengka ngin plat ya ka ngin istri ngin benbet biang ya ka bat ngit hit ya kata kejindan kam jongi haga jingim jongi ka baman lagasngi haga jung urkom wat ladang ngilong ki beru ki baran hado katno wat ladang ngilong ki beru ki bajat ki baram hado katno ublei urang tam ya ka jingim jongi un istri biang un benbet biang ya ka jingim jongi bat un pendon kam ya ka nak benta ka jing thumu ka jawo kani kalong ka jing khot na ka benta japi ko ki parlok ki be ka jonga lada ublei u khot ya ka jing japi bat phila kentai ya kata ka jing khot jomble kala bande taki pho sna manshwa ublei u khot ya phi ha ki to ki por manshwa Henry menta fis ngau tho ya kata ka jing khot ha ba phi dan ha plan jonga ta ka jing e ha
ublei ukhot ya kan jing im jumpi tu phai din menta ublei udang ailat biang ipi sajusien ban pendep ya kata commission ke ba ublei utmu langba jongpi syaka perthei wat sngau arten wanom ting ublei om pisharipi wanom ting wanom leran ka ktin jong ublei ka ayangi ya kata ka jingkular ka baskem Fimdon kaman long ki beruk bastat ban yalap ik ktin jong ublei Fimdon kaman long ki beruk bastat ban kela ke bamut pan phai nak ta jinglong bomman jongpi syaka jinglong babha wanom ting wanom matatin ka ke ba piti bangkren kumbaga ktin jong ublei ka ayangi ya kata ka jingkular ublei wong khilet syaka nongba ka ba krau ka neneve ban pembena ya ke khubor ke ba ngansa ai hame Fimdon kaman khuslai ka ba piti bangkren ka ke ba piti banle Henry umun sin bokho jong ublei hi unon rengkat bat pi mau unkren nak benta jongi nak benta ka burom jong ublei kapan pauru ya kata ka jingdon kam jong kata ka jing sngap jar lani kata ka jing kongo ba kata ka jing kata ka ba ki kam ke jongi kila bandon ha ki wepat ki beliau kan mau ya kani ba ublei jongi ulong ublei ubayasha ka ktin jong ublei ka pen kan mau yangi ba wat ladangi le pop kat no ru ublei udang la ban map ya ki pop ki jongi om don pop ka ba krau kat no ka ba ublei la ban map om don jing pang ka ba kat no ka ba ublei la ban pen khia om don jing sngau si om don jing ka ba ublei la ban sngau tho yangi to ublei unkur khu yangi habang isngap ya kani khubor ka tin jong ublei mentagasi kala bande ha kanu ka por ka ba pipe ya kani khubor kala bande ka por step kala bande ka por sngi kala bande ka por met ka jo ka jingkur khu ba ublei uthe ha ka jim jompi mentagasi to ngini wan ha kman jong ublei to ngi duai tribe each jonga na ai ngoi me ublei bu pa jongi namar ba melong ublei ubadap ka jingasen ublei ubadap ka jing map but ublei jong ka lat ka baar medang ailat pat ingi sajusin bangin wan phai pat syame wat ladangi kentat yang kata jengkhot ka jome hakasin ka banangkong penban medang ailat ingi hakasin ka baar wat ladangi sngoba ngimlong kita kibiru kiba bitdor lani kibiru kiba ting ai hangi ya kata ka jing slur ban yat haga jing ngap jar bat ka jing kongo daga basyanya ba medon ka jing thumu nak benta ka jing ka jongi tu ai ba ka jing le ka jongi ka jing kela ka bamut jongi kan long kan nuksa nak benta jongi we bahkan yalam ya kiwe pat bakin khamjan ya ka jing jongi syame yakni baru nyipan ngidam kerpat syame ublei lengba utrai berunong penim jongi ukhon jame Jesus Christ daka bor jong munesim bakoi amen to ai ba kani kani khot kan penslur lepi bapim pediang ya kilat kelenti ke ba ublei ula ai na kamta ka jing jompi bat ka jing kongo ka bana ka benta ka borom jongo ngin sa kando epi lashai da ke bebar ki de khot tar hadok to por khoble shibon na ka benta ka borom jong blei to ngin yong lang